la pi ya la ba ki ngan long lem bat pi ya la ba ki pi so ko ban ngam no ha kita ki jile on long rengkat bat pi la ba ki wa ki nom telep i fi la da ki jing ki wan kum kita ki wa pi so cha rong no Blei U ngan long rengkat bat pi kita ki wa ki nom telep pi ya la ba ka ding fi nom ing lem ne ki tlit ding ki nom la ban jlia ya pi ka babel ka ong e kata pi snow teng ki jing le snow ko pin plo no snow ban income no kala jur pelat kita ki jing im ki jong pi don ki briu ki ba mla ban shat mal kim snow tho i ka presence jong bli ki pen kut no ye la de ha ka ba ki pen yap ye la de da ka ba shu no yap na da ka ba pi ye ki ni ki sngi kum no ki briu ki pen yap ye la de kim salia wat ban thang income ye la de ru ban no yap le ban sdin pasi ban le da ka no ban di ki dawai ban pen yap ye la de ban overdose ye la de na kwa ban ong ye fi la pi ya la ki jing jong fi la da trau don pi no ming lam ne kita ki tlit ding jo ki jing le ki nom la ban jlia pi mau trai om